Ka program ka bangi ju let ban wat ban kmi ban jungo ya ki jaka sangkai pengat ki ba don ha kanika ri khasi jainte ka jungi te minta kaski ngi don hang ne ban let ban jungo ban kmi ya kanika jaka kabla ai kerteng ka Jingkyrmen garden kata ka keper ka ba suwi o Jingkyrmen kebetulan Jingkyrmen ti ali bat nga ngi let ban ya ban pet ya ki saudong ki saukun jong ka bat nga nget hakni kaski kanong kaski ka ba snong tanat ingi bat ya pi baro ki nong pet ki jungi